kayi mane kaba itanat balasna haka jaka uji surapsa san hajar ngot ki priyo da artili ki doka bad san tilli ki po ni pule haka gospel jangu ya anis kaba hendriyo kadba ki paid ba kilawan ban snap yawu sharut kaduriyaw galili bad ulashem ulalap bakimbat bam eye ulakiliya ki apostol hato pidon eye banai bam yeki padu Philip Wong haga dega jaka kenja kumno kila banyo bam badu Andrew la ong don uwe kinna badon artili ki doka bad santili ki pu hakati jomu badu Jesu la pha yeki apostol ban pashong iki bruyo baro sanpo bakinduk bam upu badu la kerko ya kita ki po bad ki doka badu laha iki bruyo ban bam bad kila bam kila kedang bad ula kar ya kita ki po ke balatam sha kadar tili ki sham ko himen ko para haka bapet ya kane ki imene ngi duai haka donur kamen siam changi ngi ki basliang ngi ki batengan nagabenta ka tinu balai nagabenta ka jingi jisu nagabenta ka chingkor ku jongu halar bahar ka benta jonga jingim changi ba un pen kadang yengi habangi tengan habangi sliang ba unem ino yengi marwai unkarku yaki baduk unkarku yaki bapangi bashitam padun snawlem yaki baro ai ba ka jingarku jongu Jesu namban hiar halo jongi vai pai vai banang yai shakri yai ne padu ha ka jingem ka chongi ai ba Jesu bala kot ubala jit yengi unang yai don batni man ka kelip mat lemba ka yu kerish bakuid